Perlo kastai rido kha ga jonga haye pi ngasna ga ni kapung kat ni ngasna ngatap da kajar malhadin bangala adep tap da kajar kumni ngasathe gido kha tiang ni piu I kini gido kha pe hang tu ngadang shu la don kumba si arbanae kini do kha ngala the kumne pen hang ni la pun ma gido kha pe tu pe kini pe stai up under zoom tu gido kha pe chang tu da kabang ile kumne ki khlong khna ro la long safe kim hap shu ha popung ada ki wan pikai ro bada pe kita hang tai pe kita ro bon bha gi baya chang tu belaya he bha gido kha ro pe hang ni tu berang red tidak kabang ngile kumni kalong safe ki minyoro ki khamduna ban wan daj ek ni gi do kha ma wan tu lane us kini gi sim ro marbon ki jasim sini ja jaka jungi ki do kha ki los ki bam no da ki sim te hang ni kapung ga jonga hang ni bat ka ying ga jonga hang te fi yang te kani ga de ka per biskot ka banga sna hang ni nang tu ka de ka yeng ka jan bha tengap ngatan da upai nang te pendap hang ni hapo pung ga jonga te paralog yo le sina pudeng jong phiru phidon kam phidon ka idea ka basna pung kum basna manga hang ni te se comment mo kham like ka save namar ba ngidon ki pung ki basha jangai ro namba ngim yo bam do kha namar ba kibun ki brew sini kia tu mo kia khwai tu kia tong tu te bon ka ba ngilas haka the do kha te mantapat ngadon ka plan an sna no hayeng khanang ba like los ke pat nga ger ka jar kumni halur jang kapung atap da ka jar sau dong kani kapung ro kam da rithan kala he pe chedu stay piu I kini gido kha benang ya yang ni pe kani ka wele kamut wan kan rup yang ai mat pe kani te kala he pha phi pe itu te kumne parlang kani ka de ka jing pen I ka jonga nam ta jong phi yo le si fidon ka plans mo pa phin snai ki pung do kha hayeng ban long safe nam ta jong phi ba like ka tu ki brew te phin le no da kani ka stai ka ba nga le manga te kumta parlang kublai shibon in sia kendu pan haki wai pat ki video te sia komen kani kamut wan sini kan kani kala he wa ne te asum de kani te pe ki bam ni tu ki jing ba tangkum ta kublai shibon in sia kendu pan